ki bon sngi kabai pai hadu kan ki sngi ka bakhadu menta bangin yo ban de kran ban de tai ha bai dai ba kan ka jingjet yakinong mi khmat ko ki pai ba ba ye no ye pi mangi ki ba song hang ni ngi la dab rai ban ai ba yi ba samlen mangyang ha ka symbol jong ka kat ban ngi la dab kelathia keladam bangin ni no ye ki wei ki party kom balong ha ki por ki baladab nado ka by election arhaja khan reu MLA arhaja khat pra bad hado ka MDC arhaja khat khandai ngila dap khan khandap ya ka UDP bagan sensyar hang ni hasoyong constituency dainam kom taru ha ka ni ka por ngen no mai lat da lai lai ruem bagan ni ka party UDP kan sensyar ha po ka soyong constituency kiwai kino yalam election nakaliang ka UDP kiong kumno yangi hanaba nakaliang jong amazing ubaday utaw best kan basar jong kato kaliang persya kiong ba ka party NPP hana kampala ban penpai hado menta ya ka jingkran jong amazing ngong ko lak bai ngong epi ko ba amazing ngam kwa ban penpai ya kito ki jingpin thobre ba bon ja jong pi ba dia kito ki tien kai jong pi ngi menta ngin syukran bai tang yala ka jong kanong rem ka jing sisa ba du nong yalam badan baram jingi uba samlen mangyang kop khat arba pikop kena kat arba pikna haga khalai tare phengsa yo ya ka result ka ba phengsa condemn ya ka to ka party jong pi haga tai khalai tare ngen yo era ya ka jing job ha ka party NPP kila kena kiang ba ka NPP kadai kita ka party garo bang yo snow lang bau kandidat jong ka UDP udai ubas tatam lana pidai ubas tatam balai pipin paria jai ben riau hatu pin patep mo baka garo kadan hangno lana pin patep snow ba clarify hangno baka garo kadan ne kamdan hapa ka state Meghalaya lana pinot ban clarify ya kata malanot banang ipi ba pidai ubas tat namar ba pidai ubabi ya ka party NPP pinyau ba kadai ka party garo lada pempat nang bahas ngobha wan ban pule kat bani ha ka party NPP nang ba pente paga garo kadan hangno ki para long kebe bayang ngong epi ha ka ni ko por ngilayos ngawro ka jing ban ka jing kena ban ong yangi ki party UDP ban kadai kita ka party kanong to pisa kanong penpat jai penriang ngong ye pingan bo tang gawe ki jingkeli menno pat kata ka party UDP kalawan rakyat kata ka jingya teli hang ne hapa karilom khasi jongi ban hang ne ha ka pighale jongi barokawai tang ha ka de election malada bro ngila da bia ilupa kata ka jingya panjang pi bahapa is khasels barokawai pia tang khatwai teli kisit kata menta piko pi banya ka UDP pi banya ka NPP pang ya pi ki UDP pi dai kita ki bangkwa pi bang bandan bak NPP pi ngau tenat ban syang bak NPP menta andalawan hapa soyong pi bang pi kena piang bak party NPP kadai ke party kanong tu bisa kanong di jai ben riau kat bayala di la syai tang syukut nang ni baro kita kinong elak election kiba dai na ka UDP ken sawan ban snohi bak ke NPP ki para long kebe ngong ye pi kane kadai ka last meeting ka bangin ya kliap no ya kane ka sngi kadai ben satang bangin yo ya ban perkhat ya ko bot jengi ba bangin tap bai ha ka sipau terek ngira nu kapten jengi uba samlen u balong sisa u kapten u bakhan u kapten u badan ka men sim jengi asya nak bentaki ni jengi baro u kapten u bala ban sya ya ki pat ki ba jong pi phem patek mo ta an kim tep sen lada philatep komno ka party jong pi ka syang ha ka liang jong ka sarkar piong pat ladang job ngan syang sakaliang persya kata udah tahu bastard uba biet patep tang ya ka an kim tep sen kom tango ya pi lada dei ba ustad hadu kata komno tep ya kata ka an kim tep siang wong bala ladang job ngan syang sakaliang persya kata kiong nang yo do kandidat u bastard
sashi ngong ladang umpan nang baban pune sashi ni khat na NPP wan bani ngene join bar NPP ngene hikai phi komno ba phintep ya ka an kin tiap seng para long kri long pa be kat ki bagadan hat ni kupor sakhi ma phi ya ki ni sngi ki ba dab bar ki balale no kat no ngot ki kan barsar na ki wei pat ki dong na ki wei pat ki time ki wan ban kan bas na ko bantau ba pop ki kena pat yang ni ke parti NPP jong bagi kan basa ki babon jong ke NPP ki dai na bar jong ke krem maki marsin badio maupis kila kan tha bagi ba samlen ngong ba samlen kene kene ke dat jong ke jing job jong pi bakem don show ban kran pat yo wei candidate ki kran bai tang yo ba samlen namang ilas ngau tho ba ka khalai tarek ka jing job kan dai bai show ba samlen malngyang Wanda Marta tiang ko kipat Uto bakan bas hang tay hading yai bong ba hakandai kentoj om dani yeso ngong ya phi uto de ureu marwai tang ma uhiu ban thapot ki wei kenem bod yau udai ro uwei rangba ubadan buram uwan hak MDC badi bahab sherbor tang banyo ai nei badan samlen banyo do para long ki bebe habang yang hagaran sa ya la election ngide yon kran ro ya ke jing shisha amban sulam ler namar ngi hak ndai kintaj ngem la ban sew ke liang yo badan samlen baulawan ra ya ke syong suk syong san hang the ka dong ka than ke jongi om dan de ki wei par ki amali ki balale ki bala ban wan ra ya ke syong suk syong san kublen sibon badan samlen ya ke jing bha bad ke jing la ha jong pi bad ya ke boarding start jing per khat ke jong pi ka ba phla awan ra shisha ya ka syong suk syong san ka roi ka par ha ka the ka khandai kin tai jangi kom ta men ta ka men sem jong shirham jong ka jing shirham ni ha ka kot madang samlen ni ay phi ka jing kar khu ka ba ka jing ket bak tir wang na ka ne ka meeting nang ni ban ne ka ne ka madan nang ni to blen kar khu ya phi phen yo ya ka mat ka ba ka bakhya phen nang la ro ban trai sitam ha ki ni ki arbiet philang ko mukap tan nu ban ya lam yang ni le shi jan